Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kakun Nyotrap National Awakening Movement, Knam Youth Wing, ha ringkat ki arli giseng, jong ki nongnya taksi ki bakentop ya Nyotrap Tourist Taxi Association, bat ka East Khasi Hills Taxi Association, hene kasngi ka lai potrek uyayong, ki lasdang ban kerahi ya ki labor license, bat ki work permit, jong ki nongnya kali kamai barjala, ki buju kamai ha keleng kanong ba. Ka jingmi syakmat jong kini ki lightly giseng ban khandra labor license, bat ki wede ki kot kisla badon kam, ki barjala ban terai hakni ka jela. Kadai hadian baka Khasi Hills Autonomous District Council kamshim lale AA wat hadian balakut kajing aipor jong kani kaseng. Habi keren bikinong patai kubor na kaliang Presiden ka Knam Youth Wing uba Thomas Pasa ula penpau kajing so diaw halo kajing bom le AA jong ka District Council hakabai day bat kani ka benta. Kumta day halor kani ka nongrem. Kabala pelong i kidikot jong ka Knam Youth Wing ban khendra hidal die bat ulaya thuru bahak kani kajing khendra kilalap ya shibun kinongnya kali barjala. Ki bom shimla don ya ki labor license kumjo ki work permit but don nilai na pedang jongki ki bom don ru wat eka license nya kali taksni kan mo siya put jong seng hi ila ai por ka district council hadu mentar sni bakan pai ki enforcement bakan ya chkhman man peni ki dakishin bakan don ka jingsim khia na ka district council ta ka bakhandra but pai ki enforcement man check ikni labor license jogi bar jala ka nya ai kali kamai te ni ban kaliang diskon kam don kono ka jingsim khia ba kam ban se meta sing lawan mangi bat ngila sedang ban ya khandrai kini ki taksi ki bona hane po khandailan ki ba kamai dagi bamde ki trai muluk bat ka basusi kolong ba don uiru barjala ba kamai kini taksi ba don ya ka work permit lani kata ka labor license te kani kalong ka iki ba stusi bat ka nakaliang pajongi perem jur bar kani ka pau ka jing simsting but kani kam dei ka baja tang mentang no ka por la dei ka jili khara jongi supo nigir misathe le siwi ki jakaru ngira pentim supo desa council ya ka jing kamai nane ya ka jing penkhain jongi ni kibriu ya ka an bala thar pokol desa council henrengi iba kamdon sisa kanu ka jing simkhia nale ka desa council bat ya kini ka benta ngimtip sadakanu ka lentingin le ban penpipang bat ban penbor ka district council bakan le pendap ka jongka kamram ka jongka kiba bon kini ki barjala ki bakamai ya kini ki taxi ru le si don kartu kan ni naki kibam don ka jingtip ya kata ka labor license le ni ka work permit ka dei kei kata laki don kam ni am kata mut ka awareness ru ka duna ba te teng ni ka di boro ngala menong ka jingbom simkhia jo district council ka jingbom 3 hok jong ki MDC ki jongi lane jo district council di balang ila jin banlong kita kinong yada kinong tentu ya ka cek bendre urit bai ka jongi tanda ka daw kani ka jing sedang ka jongi in continue borok sibnai arbnai menta in sim ya ka kerteng buat kali nomor jong borok ki barjala ki bamdan ya ka labor license bat ya ka work permit bat ondra ngila de ban compile kini ki data baro nagale ngaseng minsa sim yo senjam bade wada kanu kolenti ke bang ngin ya chkhman ladang ila ban file bain daga case lani ngin file ka FIR persai kini ki ba kamai ki ba penken ya ka anjo de council lani ladang dan kam ban pai kini ki data baro sepo sim jo ke CDC kenapa untuk yo ya ka jingtim bahkan no ka jing tu jai dan kata leaking chung ka bisa dan ka revenue juga district council lembaga ni ka jing bom simkhia juga district council berkawai ka mat ka bat pau saikrar wa ladai hok yang samla ki jongi ba kin kerdo jam nomor ka babon ka tu jai sya kibam dei trai muluk nak kata kadang yo i kat ni ka kerdo jam ka jela ka jongi ka bayalam denti ya baka ka bayalam bare sya ka denti ka babakala yang kisam lagi babon ki khamtam gitu ki bawan nak longyeng ke baduk ke jinjar bat nak longyeng ke baduna ka kalar klenti banjo ya ka jingnang jing start ke babah ke kawan do ko ke benta ki babon kini ki kali lesi gila bendei nak kitrai khasi ki paradok ki parasnam ki jongi makan tulang ya kiru ba habak ai ya kini kali ban kamai dan ada si barjala ru ki dei ban pentikna ba kini ki barjala ki dei ban don ya ka labor license ba di ka work permit namar ko magila akran na kapor
ba kani kajing bam sungkya juga district council ka ailat ba kentiu no ya ka influx hapo ka jala ka jongi te ka district council kadi ban sim ya ka jikit kle ba nagaleng ka jongi ngin ya kani ka jing khandra ka jongi na ka wai ka stan borok sibnai tam menta ban onla dem kani ka survey ka jongi yang sa sim ya ka senjam lagi dah hab lagi dan kam yang i balai kendok wat yo chief minister yo jala ban lek pani ya kani ka report ka jongi ru in sim ya tau senjam bat ya kiwi gilar linti pada kat kum ka jingra jo seng hi dekat bat ne ki art ligi seng kibala pani ka mensim jo ka jing sumkhya ban wat ada kidei kita ki seng giba bat ya ka tourist taxi association ne ya ka East Castle Taxi Association iso tu idon ka jing sumkhya nak bentar ki try muluk bat kila long kloi gimana slok ti bangi pau jo songu yaki bat rengkat bat king fasim ya ka senjam ko bangiri ban sim nang ni sikmat pada